Ka District Magistrate ka East Khasi Hills District kalapan mi ya ka hukum ka bakhang persya ban pelong ya kinu jinga ko penyatur masi hapo ka district Barok Kawai. Ka District Magistrate kalapan jari da ka kendon 163 BNS ha ka district ka bamaham ting ba kinu ki ba penken ya ka kendon kin ngat ha ka jingsha pensitom katkum kaan. Katkum kani ka hukum balapan mi ka District Magistrate kala ong bana kaliang ka office kala yuak pediang ya kijing tip baka jing penlong ya kijing ko penyatur masi ka jurba ha ka district kamtam ha ka puar ba penlong ya ki feed bat ki weipat ki tamasa ha ki katu kat ni ki benta jong ka district. Kani ka hukum kala ong ru balada syak ban penlong ya kijing ko penyatur masi kani kan penken ya ka kendon 11 jong ka Prevention of Cruelty to Animals Act 1960 bat ya ka hukum jong ka ying bishar Supreme Court kabalakhang persya eki bakum kini kijing persyang ha ka hukum balapan mi haus nam arjar khat saw.